To khublei ïa phi baroh ki para wan kiba peit ïa kane ka video kaba long mynta 11 tarik October 2025. Te kum ka jingpynshai na ka bynta jong phi ba na ka liang jong nga i Bah Baineh Thongni, i Bah Hep Didoh na Mawkyrwat, i Bah Arlen Lyngdoh, ha ryngkat ka jingtreilang bad ki paralok ka jong ngi kum i Bah Duh Kyrshan Syiemlieh. Te ka don ka fishing competition hangne hapoh Hilan ha katei ka 11 tarik October 2025. Te na ka liang jong ngi ki para wan ngi la dep ban theh ïa ka dohkha mynta ka sngi kaba dei 1 tarik October 2025. Ngi thoh 6 kwintal hynrei ka la poi 637 kilo, ka la tam 37 kilo. Te kumba ngi la dep ban theh ïa ki dohkha ruh ngi la dep ban phiah ruh ïa ki dohkha prize baroh artylli ki pung naduh ka pung khlieh bad ka pung heh. Te kane ka pung ka don hangne hapoh Hilan Mawkyrwat, ka lynti ïaid na poh Mawkyrwat hangne hapoh Phujiu Tana area. Bad na ka liang jong phi baroh ngi tip, tip bha ïa kane ka jaka. Bad na ka bynta ki jingtip kiba kham bniah ruh phi lah ban phone ïa ngi ki nongpynïaid. Te kum ka jingpynkynmaw biang na ka bynta jong phi ba na ka liang jong ngi ki nongpynïaid, ka bai rung hangne lane ka tiket khwai ka long tang 800 tyngka shi ryngwiang u i khwai, hynrei ka dor jong ka tiket ka long kaba rit bha bad ki prize ngi la ai haduh 84 tylli mo. Te kaba nyngkong ngi ai 1 lak, kaba ar 50 hajar, kaba lai 50 hajar, kaba saw 50 hajar, kaba san 50 hajar, kaba hynriew 50 hajar, kaba hynñiew 50 hajar, kaba phra 50 hajar, kaba khyndai ruh ka dei 50 hajar. Nalor kata ngi la pyrkhat khnang na ka bynta jong phi baroh, naduh ki rawan kiba rit ba ria bad baroh, ba ki consolation ngi la ai noh haduh 75 tylli, kaba mut ha ka dor 2-2 hajar tyngka. Te na ka bynta ka jingdie ki tiket khwai pat ngi die beit ha katu ka 10 tarik mynstep, naduh ka por 8 baje mynstep ter ter. Bad kumjuh ruh ha katu ka sngi kin don ruh ki nongdie wieh die khñiang. Te ngi kyrpad ïa phi ki para wan ba phin ïa burom lem mo ïa ka por sdang khwai khnang ba ngin long kaba sngewtynnat bad ngin long ka jingsdang ba ïaid beit ïaid ryntih. Bad kumjuh ruh ha katu ka sngi kumba ong ïa phi ka don ruh ka lucky draw mo. Ka lucky draw kaba nyngkong ngi ai 1 lak lane phi lah ban shim da ka kali Alto, kaba ar 30 hajar, kaba lai 10 hajar bad kaba saw ka dei 5 hajar. Te ka dor jong ka tiket lucky draw ka long tang 200 tyngka shi tiket. Te kaba kham sngewtynnat shuh shuh na ka bynta jong phi hangto ngi thoh tang 200 tyngka shi tiket, hynrei na ka liang jong ngi ki nongpynïaid mo ngi la dep ban ïarai lang ba lada phi thied lai tylli ngin ai offer noh tang 500 tyngka lai tylli na ka bynta ka tiket lucky draw. Te sa shisien pat na ka bynta jong phi baroh ki para wan, ka por sdang khwai ka dei beit 9 baje bad kan kut beit haduh 3 baje janmiet. Te sa shisien pat na ka bynta jong phi ki para wan baroh, khamtam kiba dei na kane ka district ka jong ngi bad shabar jong ka state, na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ba phin wan ïashim bynta lem ha kane ka jingkhwai kaba rit lane ka fishing competition, ha kaba ngi la shna 1 lak kawei, kumba phra tylli ki 50 hajar bad haduh 75 tylli ki consolation prize. Ka dei kawei ka game kaba la kham biang bha na poh South West, lada ngi ïa dujor ha ki team rit kaba long ha mynta u snem hangne hapoh ka 11 tarik October 2025. Te sa shisien pat ka long kum ka jingpynshai na ka bynta jong phi namar shisien ba ngi la pynlait ïa ki video ki bun kiba peit. Te kane ka pung lada phi wan na poh Shillong lane nangtei na poh Tyrsad, phin ïa poi ha Pungkung, ha Jakrem, ha Ladsakwang, ha Mawkyrwat, hangtei hapoh Pung Bahtai, ka don ka signboard ngin sa wad ka banner kaba heh bha, phin wan direct hapoh Pung hangne hapoh Hilan, Phujiu Tana area. Bad lada phi mih nangtei na poh Nongstoiñ, Umdohlun, Wahkaji area lane na Mawthapleh area, phin poi beit ha Wahsiej, na Wahsiej ha Mawkyrwat, ha Saitsnat, madan lehkai football nangto, ka don ka lad, nangto phin poi direct hangne hapoh lad Hilan, ka mut phin poi direct hangne hapoh Pung, ka mut shisien ba phi la tip ïa ka Mawkyrwat, phin poi hapoh Pung jong Bahtai, ka don ka lad, ka wan beit direct hangne hapoh Pung. Te sa shisien pat na ka bynta jong phi ki para wan baroh, ngi khot ngi wer ba phi ban wan kyrshan lem ïa ka game ka jong ngi ha katei ka 11 tarik October 2025. Wat la da dei ka jingpyrshang ka jong ngi, ngi la pyrshang ban ai da ki prize kiba kham biang na ka bynta jong phi. Bad da kaba khuid kaba suba ngi pynïaid ka jingkhwai ïa ka fishing competition. Bad sa shisien pat ngi khot ngi wer na ka bynta jong phi baroh ba ngin sa ïakynduh ha katu ka sngi, bad ngi khot ngi wer ïa baroh ki paralok, paradong parathaiñ ba phin wan ban ïashim bynta lem ka lucky draw. Bad sa shisien pat ïa ki dohkha ngi la dep ban theh. Bad kumjuh ruh ngin sa ban pynri biang ïa ki video shuwa ban sa sdang khwai. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh na ka bynta jong phi baroh. Ki kha pdeng size. Kitu ki dei kha pdeng size. Pdeng size kitu, wait. Dei kha prize. Khlaiñ i doh. Hynriew lai. 25. 25. Hano, hano dia. Oh. Size dah kan, right? Ini aku kakak bahaya apa? Baik tu, ibang lo, baik tu, ibang lah. Oh, khar khar ngat lum. Wei arta. Oh, kena kaba hai wa mo wa. Ni prize ba. Ni, pung heh ma. Pung heh. Khlaiñ na ka. Oh. Ngeit tu ka pdeng size tu. Phai, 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 phai. Phai jyllad mo. Ti 2 kilo kam duna. Ha, kamai kaba wah ti miti mita. Kaba ti wah. Kam dun bendang. Khyndai. Oh, kaba 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33 tylli. 26. 26. 20 kilo. Dei ha ka pung kaba nyngkong. Bhal, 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 bhal. Ei, bang ha. Betul, ra, ra, ra. 29, 29, 29. 2 kilo. Ar. Lai. Saw. San. Hynriew. Odi. Ar, khatlai. Khatsaw, khatsan. Hynriew. Wadi. Ka prize, ka prize. Ka prize. 25. 25. To peit para wan ini kita ka prize yang 25, 25. Ini ha ka pung klik. Prize F shisha wei wei la kenyang. Dia mending ngam te. Kan ngam re subu entik ya re. Bukan jam hai. Shisha hep se. Peit i ba hep boi se gini gini ka prize ba. Yang tak lagi. 1 lak 50, 50, 50, 50. Consolation 2000 haduh. Sa. Ka prize klik. San. Ha, pung ba wei. Hynriew, pung klik pung wei. Hynñiew. Doh ka 50,000. Phra. Khyndai. 10. 11. 12. Ni, seh bha hep katu wei. Kau dei kelak. Khatlai. Khatlai, khatlai, khatlai. Khatlai. Hap klik ma katu. Khatlai. 14. 14 tylli. 14 tylli ma.